Ka sur shaphang shathie sepngi ka Ri Khasi kaba kynthup ïa ki seng bhalang bapher bapher hapoh ka district ha ryngkat ki rangbah shnong bad ki seng bhalang shnong da kawei ka sur ki la rai ban pynlong ïa ka Peace Rally ha Mawkyrwat ha ka 28 tarik Nailar 2021. Kane ka Peace Rally ka long ban pynrem halor ka jingshah set ïap u General Secretary barim ka HNLC u Bah Cheristerfield Thangkhiew dang shen ha ka 13 tarik u Nailar 2021, kumjuh ruh ban dawa ba ka sorkar ka dei ban pynkloi ban ai ka jingbishar hok sha ka ïing ka sem ka jong u Bah Che bad sha ka jaitbynriew baroh kawei. Bad kumba ngi la ïohi ka long ba kum ka ri ka jaitbynriew ka don hapdeng ka jong ka jingshah ïong, ka jing hapdeng ba kane ka jingjia namar kane ka jingshah thombor. Bad dei halor kata ka nongrim ba da ka jingsngewkhia bad da kata ka mynsiem jong ka jingïatylli jong ngi kum ki paidbah, jong ngi kum ki seng bapher bapher hapoh jong South West Hill District. Dang mynta na ngi la ïoh ban shong ïa ka jingïalang ka jong ngi ha kaba hapoh jong kawei ka shatri, kawei ka sur ïa kaba la tip kum ka sur na shaphang shathie sepngi jong ka Ri Khasi. Ngi la shim ïa ka rai ba ngin pynbor ïa ka sorkar ba ka dei ban ai noh ïa ka hok na kata kiba ha ïing ha sem jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Bad ha kajuh ka por ruh ban pynrem ïa kane ka jing, ngi lah ban ong ka police brutality kaba lehse ngi i ba ka la sdang ban khie rasong biang hapoh jong ka jaitbynriew jong ngi. Te ngi la shim ïa ka rai mynta ba na ka liang jong ka sur na shaphang shathie sepngi jong ka Ri Khasi ngin pynlong ïa ka rally ha ka 28 tarik kaban sdang naduh ka por 1 baje nangthie napoh C&RD Block Mawkyrwat bad in pynkut pat ha Ïew Mawkyrwat. Bad ha kajuh ka por hadien ka rally, hadien ka jingïalang paidbah, ngin don sa ka jingthang mombati kum shi bynta ban ïadon ryngkat lem bad ka ïing ka sem na ka bynta kane ka jingduh bad kaba khraw ïa i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Bad na ka liang jong ngi, ngi phah ruh ïa ka khubor ba ngi pynrem jur kiba kum kine kiei kiei kiba jia. Bad ym tang kata, ngin kut tang nangta ki rally, na ka liang jong ngi, ngi la rai ba ngin phah ruh da ka jingthoh sha ki nongmihkhmat ki jong ngi, kata ïa ki MLA, MDC jong ka Ranikor constituency, ka Mawkyrwat constituency bad kumjuh ruh jong ka Mawsynram constituency.